kasar shlong kabalong ru kawai ni kinong ba jong athan chatai lammi ngi kabalong pedeng tam ka jingdon ki jaka pulie na do ki school ki college bat ru ka school ba North Eastern Hills University ka nihu ban kreng ye ki samla pulie bakin wan shakane ka jaka ka balapen kalai ki kattu ka ne ki snong bakin don ye ka jingya shong khle bat habadon kino ki jingya kan at ha kino ki jalla ka megalaya ka de ka wei na ki ka bahap ban long ka ban kre ban khang lat ye ka jingpur bat ka jing kalang ka ding dangshan ka jingya kan at ka bla jah po ka jalla manipur ka bla shem ye ka jing em jong nyo puai ngot ki briu na ka daw jong ka jingya kan at hapdeng ki artli ki jat ben riu lum ka ta ki kuki bat ki meitei ki basong basa hapo ka jalla manipur bat na ka ni ka jingjia kala don ru ka jingjia hanong ba shelo kadon ka kentien ka baong ka jingada ka khamla banya ka jing pen kot bat kene ka kentien ka long tek na ka banta ki artli ki dorbar pelun ka dong thamai dorbar pelun bat ka lai kra dorbar pelun ki badon hapreng jong ka nong ba shlong bat ki badon ru ka jing bon pat na ka jing sawai ki samla pule ki nong tre sarkar ki batre na ki office jong sarkar preng bakin hab ban shim khia na ka banta ban te lakam bat ban khang lat ki jing pur jong ka jing kan at ka bla jia po ka jala manipur habalayo banyakran bat ki arngut ki rang ba snong ki badairu ki chairman jong ka dorbar pelun ki bokan thop ya ka nong thamai bat ka lai khra ki lapan pau batang suyo jing tip halor ka jing jia jong ka jing kan at hapo ka jala manipur hapdang ki jat benriu kuki bat meitei na kalyang jong ki dorbar pelun ki te ki ar dorbar ki la shem ya ka sen jam ban penti kana ba ka jing kan at hapo ka jala manipur kam dei ban por shne shnong ba shlong na kalyang ba bantali nari ubare chairman jong nong thamai dorbar snong pelun habaya kran bat uslong mel ukurwa ka ater ulaong ba hapo ka dong ka than nong thamai barok wei ki jat benriu kuki bat meitei ki bon bha kumta na kalyang jong ka dorbar tang suyo I ya katay ka jingja hapo ka jala manipur kila shim ya ka sin jam kum shibanta ban te lakam na ka banta ban pentikina baka shong sok shong san hapo kisdong ki thau kinne bet kum bajulong pat kum juru hapo ka jala hi borok away hakbaya day wat kini ka jingja hi hoy tum tu kumba filai I hapo ki hapo ki kuat ha ki media kini tai vi electronic media tek I wala ja kum tu ting I ba nakaliang ka sarkar ko la dep sim la ka jongka sinjam ka steps ka ba nakaliang jongka ban khat ki jingalang kum tu nai bat ki yo te rai ngim sim dan jiktep phangata rai ngiru ngin simpat la ka jongka sinjam hi ka ba day bat kini ka ban te lakam ya ka song suk song sai ma nakaliang jongka police department kila ha ka jingkerpat ban yarap yaki ban te ban tem ni kinu ki jingnya kan at ma pedeng kini ki jat ben riu nama malen sisa ki bun ha kini ki thai rai kum makalong mentai so thu ba man ki snong apo nong thmai ngi la long yu kham pikir bat ngi la kham long alert la ban ma kham long alert ha ka ba dei bat kaya yang jong kini ki kena samla ne mta kini ki brio ma nama ngimla ban su itu ban su tip uno de kuki uno de mite ringi hijo te kan engi ban su identify mta te takadaw ka don kam ba kan long no kamta ken baki kena hi mangale hapo snong lojong hapo snong na kentu kumno kini kena samla unta kan la bande ki naga ki la bande ki mizo ne ki nga ong ki ba kin yale banum yat han la da dan kam ha kamit ke yong pandam yo don kanu jing sim bentan no de ki reu sim kabu bat kin pen lampat ya kanu pat kaliang bat katakan nang ra susu ya ka jing ing ma lani jing pur jong ni ka ding hawat hakani ka jela ka jongi bat kamtam ha kini hakani ka nong ba ka jongi ya kini ki sama pulih ki bon bar jela tu nakaliang jong ki kisnong ber pihak mai register ne ki register ya tate mundan we ro bom register namar ba yo bom register hi mentale le long kaan long ka ek bay day ba ka sarkar bar hi ka bay day hapo college ne ki ju pa ni ki certificate snong na ki rong ba snong ban pensisya ba ki sa po snong la ni ki na po bank te la da kim register kim yo kita facilities te kini ki jingle jingdon kam kapelong ki khna samla bakin hap ban register bat kumjuru kitrayeng barbor na kapor ngi kentu bat ngi bu ro ke jing maham balada kadan kanu ke jingja
บัดลาดาพี่เคลมรีจิสเตอร์กินน้องชงไว้จงพี่ก็ชนองกำกิดเคลียบัดก็อ่านกะละบันเลกัดบะมันอยู่คุมkita ki trayeng na ni kum kita ki long yeng te kum ta hi ban long kum ha ka snong jong la ni hanong thmai hi babun hi ni ki snong ala ban ong hi kinong song wai tang kini ki student rai baro ki jaj ben ri bahasa la ki dei mana sabar india ro ki hab ban register ba po snong kumba halu kakno sakit jindan negeri kena ke kumba bila register ada ya tang ha po ka snong jong ni ro kibun ba mo kibun bat ki hostel ru kidon te ladang sim lele kum ki hostel lele te ki ladon ba rak ndai tli ki hostel te ko hostel dunai ka si pho khat san mut ta te ki jing don de ki buon tang mangam la pala ban ai jing khen ka ba ti kina tam la kum nu kin ran be la kum ba sispa san pho tam kini ki hostel bat kini ki being guest ki relang am mat ka hoi ki trelang nama ki ni ki hostel kimla ban operate hostel la da kim yo ke no si national but nim dei tang bangi sim ni la ban issue NOC kin rangi pek ro bakini ki hostel kin don ki rules and regulation na ka man takini ki khna ki basa po hostel ndei tang ban chute la kami ki ro nre ha jo ko por ni pek ro pat ba ke ke ba kani ko hostel ka provide lani ka facilities ayu ba ka don ka aya ya ki student kamla ban long ba kin chu ai mata madai ka bam kanumbiang ka jaka thia ka jaka sum ngombiang wat ikini ro nakapor sa kapor ni late ban late ka surprise checking kanang ba kanum bot nam man ong ba philip pulia po sulong ki hostel ki balong ki ba kador ka barem rei kim ai pat kanu ka facilities ka babiang ni pet na baro arliang ba kinte lakam ya ki khnaro ya ka jingrung jingmi ku jongki kapor hadu kanu beji sha ki banmi bat hakaju kapor ba ki dei long pat ki hostel ki ba khot ki ba baha ki balong hygienic hakba ki khna samla kanum kta ya kapor perkhat ke jongki lani mentally mo ba kimbiang ka kimbiang ke jingyo som lani ke jingkhot kala ban kta ha ba ki wan sene ke jingthmu ban pulia ma te kita ki dei ba ngila de practice la slam ba keneliang juga derbosnong ko donam ka jing perking ko dei ba ka yat ke yang jokni kena kon pulia ba ho ki ba khamtam le kini ki ba hostel wat ha shwa ban jai kini ki ro ka timing ki girls hostel ni a hindro baje bat ye ki boys hostel praje te lait no ikini ba shong yang wai hinrai wat ikini ba shong yang wai ro ni ken tu bat ye ki trai yang ba kin pek perman ba kini kin num dei ban mi lani ban 1 minute palat ik khandai bije te hinrai la hapor ba shong suk shong sain bat ni kum klet kita ki ngai dawan hakum kini ki por pat ni pen kan mau yang ngir ni kan mau la di ni pen kan mau lang ya kinong shong shong lo jo kanya sutu bakani ka jingki kan tang le aslam bang isem ko tu ka snom kadon am kata ka jimpat man pran kamno de VDP ban pik perman ni apun kan ko kata kadai ke babiang Henry ke sulong ba ngila ya song suk la baro si kata begini ke VDP kamlong organize ngin sukuman su ya tu hok na ngin pat long organize ba Henry ke bang ni kamlong organize ni don pat kawai ke team kaba dangsian ni penan kam ma kapor covid ni ong covid care management team CCMT ni dan kani kalong hi kumtai kum balong ka VDP ni dan ki samla ki khat samla ni dan ki rangba hakata ka group hakata ka team but mentaro hi ni trikam ha dagani ka team kum balong hakini ki sniro ni sedang ban trikam dagani ka team but ka executive committee ka dan lang tambah ngai ka balong hapo ground banyat banyeng ban pej perman ye kar komnya kadikani ka team la long hi kum ka VDP la bandong ngai ngimlong organize katan ngai kani ba ka badang sien kadang long organize haduk mentaro Karbana kalyang uba Andrew A. Jerwa ubadeu chairman jong kalaj mkra darbar snang pelun uloong ba ka ai ka belajah po ka jela Manipur ka long sisa ka basngusi bat ba mangi kinong song snong jong ka than satai lam ni ni dei banyalong kumjo nrai ka basngusi ban mi ka jing snam bat ha ka ju ko por uba Andrew uloong bana kalyang jong ka darbar pelun kala batha e girang ba dong bakin long adkar bat bakin sim ya ka sen jam wot habar kidon kino ki jingja khnang bakan ompur ka jia pher jaj ban rio hapo ka nong ba jong ka jalla di nakaliang jong ka do barsno rarang barsno ngilai kendo ngilai kren bat ngilai sim hi bud senjam nomor ba
lai itu ka ripple effect bala japo ka Shnong Northern Hills ini tu jing ya shock jing ya ka jama jam tu tina kalian ke jong iru hi budbud ngila ya keren ngila ya perkhat kuno ngin le ba ngila shimik senjam ba ngila puntip sikirang badong baro bakin de blong ki ba husiar ban peit ba kum kuno gini kini jing ja kim le ban japat apo ka Shnong ke jongi nomor ba ngitip kindon hi kum kini ki jing ja ki bala banja dan re kanang ya ki singi ngi baka kala kham i thanda khindian tingi kermen ba kan ka kadika jing kan kanong kan ya beteng kum ni kanong don kanong ka igai ke ba pamdei banja ni po ka Shnong ni po hari jungi bar ka baar ila pentip siki ila patai siki ram ba dong ru siki samla jo Shnong ru ba gila de bai pigi helpline numbers ki bade banai la don kanong ru jingja ki emergency number beri ban phone siki bor ki bade ban bangire ban pentip ya ki tur ngila ai ti bat ngiso tenat ban ba ladon ke jingya pet perman ba kanum don kanono ke jingcha ke ba sosi ke ba lese ke benum dei banca po ka Shnong pila bana jing kenya do kan no tara gini ki kena pule bana bar jala kat kum jing ai ya ke exact figures te kanum la api nomor ba kum ong ip kidon ki hostel ki badon ha po Shnong laim khra ki badon ki trayeng ki ba ai ting kim ai jing tip cheki rambadong kirang badong kim la ban ajing tip shangi te ndai roughly ki bon bha ki kini ki long we dei bagi Manipuri naga jela Manipur ki bon bha ki basa apo lai mukhra ti ngikerpat hang ni lemba ke Shillong Mill ba lemba kadai ke jing ekran apa odor Shnong hiru kladon ke jing ekran ba kitu ki yeng chong wai kitu ki try yeng jong kini ki yeng ki bade ki hostel ki bade ki yeng ba ki IY ya ki no chong wai ba ki bade kini penges ru kitu ki bampat register bakin sobha bakin let ban register ya ki bat kirang badong par gen sepentip changi ki rang ba Shnong nomor kalong kepadon kambha nomor lada don kenu jingja ke basusi akum khantam hakum keni kapor jingya kan at lada don kenu jingja basusi long ka bhai kirang badong ka bhai ngi ke Shnong bengin te la kami ki takarang ikerpat ki trayeng bakin sobha bakin let ban register bakin let ban pentip bakin let ban ai kenu jingtip ka bede bat ki hostel ke bede bat ki yeng shong wai bede be ki penges kirang badong ke sepentip seni ke Shnong